Samla Alfred Lengdo ubadi Presiden Jongka Seng Balang HYC nari boy sepngi menta ka jenmit habai kendu ubat kinong lum kubor walaupun bau ya ke jing sokya halor ke jing lim lain bakha kha sekati ka thany ri boy sepngi ka bakentup ya ka pathar khma bat jirang lembat kwe kwe kisnong ki bahab hagate ka thany ulong bagane ka jing lip lain hagane ka kenti ke bamenta kala ne hadu kumbasan sngi lenter bat kala penjenjar hi khat ya ki pajba ka thany khamtam ya ki khna pule ki bele ya ki online class bat ki long ying ki badon ya ki khonren Uniu nong yalam ke HYC nari boy sepngi ulabu da ke jingkentu ban simlem dia ke jingkit kli ya ki bor jong ke MEPDCL ban penyo light na ke benta ke bit ke biang jong ki pajba na kaliang ke jungi kum ki kenhun ki ba pej na ke benta ke jingken kam jong ki pajba no susnong apa na tamri boy sepngi ke jungi bahagine ki khendiat sngi mentala sausan sngi ngila du no ya kalai te ngi kum ka kenhun na kalian ka Hanyu Tribute Council ngidap da kajing so khia bujur namar ba kajing duno kajungi ya kalai ka ba kha namar ba kum kinong susnong ngimat sibun ya kajinge khamtam lei mentala sitayo ngila duno ya kalai de kajing du kajungi ya kalai talong ka badunong hadu kata-kata namar bangi kum kinong susnong stay hakini ki por ka bamanta ngi ba ki khun samla ki jungi ki khun ki barit ki jungi ki pendengkam langba kajing online class baper te komta ngisngo ban penpau ba ngi kum ka kunhun ngidap da kaji sukhia bana kaliang katenap jong ka MEPDCL Nongpo Division ngi kentu bala dalong kepala ban simkhia ban pej mardor nang kota kajing kam jongi ki pajba no susnong jong ka jirang sin di blok ka ba hab ka reboi semi de kumta habangi phai ya kajing du no jongi ya ka lat ya kajing shai ko malong menta ki pajba no susnong jongi haba Kimdon kalaj kinong susnong kijungi kimla berpendap ialah kejong kekap kejam kumta ka sepngi kijungi kiladon kato katne ki officer ka ho ki bahab berpendam ya kalaj apa ki kile ya keno kajing trekam kijungi ka blok ki hospital ki office sarkar beper ni hab berpendam lang ba kalaj te kajing bom poi ti kena bat kajing du jong kalai kalong ka badunong kalong ka jingdunong ka bakraw ya ki paiba nong susnong kajungi ba tem de ko semi kajungi te kumta ni smo bon pentujur ya kabor badi pej badi khmi bakin persang ban ai da kilat kilenti kumno bon poi ya kalai hapo ka tem de ko semi kajungi nang bagi paiba nong susnong kajungi kila bin pendekam kum kejik pendekam jong gadong thai kejungi bat tunjuro ngi kentu ya SDO ubade pej syaka area kejungi ban sim ya kajing kitkia ban penbiang ban ya keren kat to katne ya kajing pendekam jong ki paiba nong susnong jungi kenang ba ki paiba nong susnong jungi kinyo ya kajing syai